Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng Hinyo Trap Integrated Territorial Organization mentaka janmiet jong ka arpun ria turek unai wing arhajar arpuar glalit banyak kendoyu Additional Resident Commissioner ka Assam ha Assam House ka Badan Meghalaya ha kani ka janmiet swaban penme ik mombati kaseng kala aitiru ka memorandum how Additional Resident Commissioner bani ra sya ka jala Assam bat na kalyang ka jong u lakular bu unpa ka memorandum sya ka sarkar Assam bat bakan ha ban shimkhia ya kimat jingdawa jong kaseng hitu. Okay, lang kubi. Kani kadap kabang ipa smulam cheki bahasa siat hak tu basni kaba lawan ka lo bedum hapo kasnong mukro kani ka sembol kani kata ka jingpa smulam One message. 1, 2, 3. Jangan pun sebelah Yalah pensenguru ba ka ai ka baja ka u arhajar lai la don ka jing syakit jibril jungi nakathan mukro ba kila sya penyap hakiseng le no kata ka dei ka baja u arhajar lai bangin ya syai te kata ka dei ka history ke bangi pensyai ki te mi ong ba ka ai ka belajar mi dei ban yo ya ka hak bre hadu mentah gitu kinong yo kim phat yo ka hak te ai ka baja ka mento ka singiru kalong ka ba pen par yang kriat yangi ki khon samlang jat ben reu khamtam nga dei na ka to ka thai bat ngila tipru kumno baka jia satai ka jinglong ka jingman te ngi su kentu iki pat nong song snong jong ka sor shlong iki kunhon ba pher ngada kentu ye phi ngada karpat retru sobha ye jai badai habakut kasni jenjar mengi ki basong satai ke bangin syak pendik na kapor ba skawai ru wat mut baka hito ka tiang yano na kasmit yano henrei kani ka bamenta perkhat balingi sim na kasni sajan namar baka don ke exam kita ki khon ke bela exam kidi ki do snam na jong te habangi ong it ye kari ke jat ben reu kum ureu idri ni haban pen i sisa ya kata ka jinglong reu idri kum banga ong na kapor yim tiang yano rei man bangi mi samadan kasenduk nila pengkre kata nan pen i pi ka sakti ma ka demokrasi hi hapo kejela ko jungi klayap takadaw kum kadak man penpau ba nakapor na kumbangan suban ya phi ba balay ngi wanra de kasundok bangin penpau sa sarkar ba lada phi ong hirayangi da kani kasundok na hirayangi banjada umdei bangi prowok umdei bingi tiang no ndrei kani kadi ka jing sisa balay nga omgay kani kadi ka jing sisa hadu menta nginang tang ban kadaw kti ndrei imnang ban kadaw de kalenti ngi keno ngi ben ngi ki magistrate ngi ben ngi ki pulet namar ba kimla ban pempai kuli ndrei ngimdei ban ben ngi dei ban ben ya ka sarkar badai kani tang ka political will Klan ka political will wat namot ba pingla ban pempai but sokawai ru pitep nem ba kini ki sipai jongi lane kita ki pulet kemla ban pempai kuli syak asam namar ba
ngidang hakaju ke join kedar Meghalaya Assam kedar ngan phai khindiat sabarim porbaje halangpi one uhe jong Assam khni lut ya kasulai kata kadi ke jing sisa ya ban kran ke jing sisa san senam menswa ngila bakla bangin jet dikidiang ki mau kusiet bat ke businessman takadaw kabaje hamukro kadi ke jingle ko jungi ke jingle jonglo takan mau kamdei show kabenta bangi haban kiliang lagi nada phi kwa bagi khun jong phi kin shong suk shong sngan ne phi kwa bangin wan thang mumati manusnem na karai kadei khazat benriu nada phi kwa bangin wan siwan man na kapor bangin yes ngolem bangin yo kasong tengka na sarkar Meghalaya sanlak riu lak yo se kadang he dang la kaman simbriu ne dang la kaspa na ngan kren ru de kabasai we are not citizen of India ngimdei kinong song snong jong kari India handrei ngidei tam kinong thebut kad ba ka sarkar India lene ka sarkar Meghalaya kam ithu yangi kam recognize yangi kam snap ya ka jingdawa ka jongi wat mut bang indei kita kinong song snong jong kari India handrei ngi long tang kinong thebut ide benya sai kata indala don ka kam ka jam ko babiang ka yeng ka sem ko babiang ka lenti ko umbam umti ka babiang hangta ngila dei sisa ki nong chong snong papura jong ka India hendrei ka man la kisan snem ka sarkar India bar ka sarkar Meghalaya ka ithu ingi tangha ka por election jing sisa ngam dei ban pensngap man pensngau hendrei nga haban kerni ka jing sisa ngimdei shu ban riet ngimdei shu ban tiang ngimdei shu ban smit jano hendrei ni haban kumbaka hitu hikayeng kong ka freedom ka jinglat lot ka hok bar ka jing sakri ngingin kran ni ka hok kata kadi ka hok ka jungi hi bat ngan kran ru ka basai syaka sarkar Assam wat num tenju yangi ba nginut sisa ban le digi kam ladapi tenju we are ready to fight against any people who want to destroy our state and our land. Kata kadai ka kerwo kabasai. We are not against the people of Assam. We are not against the people of Meghalaya. We are not against the people of any community, but we are against the government of Meghalaya and the government of Assam. That is the message from the New Trap Integrated Territorial Organization. Ba ngin penyeng no deki legislator deki riu thau an wat numsha thiet lani sha penbet yo le se ngi dang kren hang ni ka jing sisa phi la sai le chisni one ki businessman ki banang ban thau ye ki an ban palat do yong ki thau ye ki jing kieng ndrei ke ai ka bajia manta ngan ye thu ye phi tip na em baka central government haka yo kam yo jam hapo kini ki centralized office ngi de hadu 100% kata ndon batik ndrei kene ka sarkar Meghalaya ka tip thik ka thep be dagi breu lejom kata kamdi go demokrasi nakata ka daw ngi tho angne rest in peace demokrasi ikren be ye jing sisa ngi don rugi ye ke duler ki babiang ngimju kren hasun ngimju kren haler ndrei ye ka ai ka bangi de ban pensngau shaphi ki khon samla ni de ban pensngau bat lada kani ka sarkar kam ai jing yada ye ki tei ki paradok parasnam ki kur ki jat ki jonga ki jong phi ru kumju te kani ka senduk kala khre tip ya phi ne yangi bishar ma phi la ka dei yangi in le te ko basuk pe yo ka dei ya ma phi sapar khat ma phi la kan mau ba kajing yap ni haban yap hi la hano kano rukum ban bangayap pang baha bangayap ngan kum ulu riu yele akhir satai u kenum jonga ukren do kumoi upun sngo ba ki police hangni kimju shong hang to ka khap andre ki kiusha lu shaw lum te ki batai no ki ong ba yi kinong rep te le se yung tu madam imla ban inter ban kala to ngamong than hendrei ka sarkar bat ki he pulit jingsa kila ade ban batai lupa uno uput jong ka Meghalaya
Umday ban lay boy ki kum ki diang ki mau satai. Beli ki di ginyot. Bersulit berat satai. Klem da batay kata ka di mau kishon. Kata kadai ka jingle jong ka sarkar. Kidi ban batay kay. Umday ban shu lejbo kulmar te sakma. Wat yu khulung khna ro. Menta phin lejbo sono to. Uhaban wan phai. Kata kadai kai bakane ka sarkar kalong ka ba. Matla ka ba kulot bat ka ba selen ro kumjo. Ngikwa bakane ka isu kadai ban pendep no kloy bat kumba la kren deki khon samla ka brih nyu trap ba ngimdei ban yakun nakasnam ndrei kasnam bat ukuli kandai ka last option kum ong ka kinten nong wei katahi ka kurwa ka bakhaddo imslam ka brih nyu trap imslam ka rikhasi hito gayen hito gayen hito gayen